Ne da pidang dunaro shimshu sakane. Ni kebesibun mo. Pantang syejan bagetu kebriu klim, teho. Ngate bat pangannya tarkot sisendan. Good. Hai kijan, men step porbumi na yang utak da kesen ayu, bat nda lawan pai kesema da kesen ayu, sabishar baha. Nasian ngala ong nyapau nium deu pa jong pa yan. Dili, kilinyo, usalay kami. Bat ya meh kat nasian ngala ong jian ka khut jong amem so tho. Kador barsnong umsaw nong beri keberan Hariboy district mentakasi khatsan trik kla lengkar arjar punreu kelapan kutno ekatayo lekmen ka basaw sengi jong snong umsaw nong beri ya kabla tip kum ka umsaw nong beri week kabla sedang nadu khat ar trik kla lengkar arjar punreu ya katayo lekmen ka basaw sengi lawan men punwaino dau MLA ka nong po ba merel bons em kum kongsan haka jindon lang ba yu kurba executive engineer ka PHE nong po division uba mission tron rang ba snong umsaw nong beri ke arngut kis em na karat nong tham khairim simship bat nakarat nyong beri milim simship bat urang bat snong jong snong pamr nyai bat nak snong umdo lambat ki pastor kitman basan bat kiwi ginong ilam snong hagane ka singile kemen nagal yang ginong ilam snong ka umsaw nong beri kilapun kuburom sundan ki bele bhai ka snong ki bukan top UMLA uba meral bons em executive engineer ka PHE nong po lambat iki arung kis em nakarat nyong tham khairim simship bat nakarat nyong beri milim simship bat urang bat snong nak snong pamr nyai bat nak snong umdo ki bladon bentai kamle bhai ka snong jongki Kashnong usaw nong bri, kashnong ba ichong i, kat nila helat rawai, apa sila pun lakahai. Kat nila ya bungola ya roi, ay mu au ble balari hai, chong suk chong sande. Rahia iji turya terli Ladu mati jom ima helapan Madu merah ila penskem hilang Kapi etsi nang nyai Nang roy nang parhoy kan nang lay kisi Bat kini ki nong sensyar ki jungi Usim bat kalongsan karai nong tham, usim bat kalongsan karai nong beri. Kirang bat senong jong ke senong pamernyai bat umdoh alam robat kitkat ke estimati jungki. Kalong kane, ban yak men lang. Namar ki jingyo jungi yaki artili ki dulir ki baklain ki baskam. Kibalong kajing singan yang ik senong. Kibala ruban peniang ya kasaki. Hakmat jong kasurkar kabadon burom jungi. Bangila banyo kajing rap. Langpa ki departemen kibabher. Bat kita ki dulir kilong. Kabal ai hangi daus in bat kilong san karai nong thap. Khairim sim ship na katalong jong
kari karat kejungki kabadon hantai hawa umbi kini kalai ngi kabor ka ikhtiar ka dulir ka baklan rengkat rubat kijing krau mensim jong ka terbar senong pamernyai bat ka terbar senong ka jungki hibar kowe kajing krau mensim jong ka terbar senong silyang ubdo bat kenong senong hi barok kowe kajing yo jungi yakin ikikot kisla ki babiang kala penla yangi ban pen skam yakin ki dulir sya ki bor sarkar sya sob registrar jong Kariboy district ke jungi hapok ke jingpet ke jong deputy komisioner jungi bat na kini ki kot kisla ki babiang ki bangi ngalayo ilala ban pensisa khmat jong ka PHE department banyo ya ka skim ka bakerpang na ka benta umbam undi jungi ngalayo ya kana ka duler na us imran nong tham natu ka arpho tari ku julai arajar khatwe menta ka lalong khat san snam tinti nia kemen lang ru kum kasnong namar bangelayo ya ka duler jing penskam ya ka jaka jong kasnong ka bangi khot ka klausnong da usim jong ka right nombri bat kelong san jong ka right nombri ya ka jaka ka bangela sumar barok sikata kabangi tip kabangi khot kerten ulum alangku kajingyo jungi ya kena ka dur jing penskam ya kena ka jaka jong ka snong kala penla yangi ban pom ya kini kiding ki bedan ha ka jaka ka bangla sumar ki bala biang ka sais kat kum ka jingkwa jong ka social forestry department bat na ka benta ka jing la jungi ban pom ya kini gidi kala penla pat yang ikum ka sno banakane ka pisa ka bangyo ban thi ya kane ka penthor jong ikong lalum timai mani kane ka basinta jong ka badan hakmat jong ka badan katai penthor barok kawi kabalong kan nongrin kabengela ban pensisa khmat jong ka sarkar haka sport department banyo ke jingrap na ka benta kane ka badan jong ka snong na ka benta ke jing don kam jong ka jing don kam jong ki samla kajing don kam jong kabalan hi parok we Dor bar senong jon kerkom kerpan perkat ka bekerpang na ka benta ka we ni gijing temu gijing don kam ki ba phi philayo kum kinong song senong ha ka we de bat ka umbam umdi gijing pen kuburom ka jong phi na ka benta ki bala le bha ye phi kinong le bha Kajing penio ya gani ke skim umbam umdi kajing pendon boram kajong pi ya kini ki artli ki raj lengba ki kentin ksiar lengba kijing ai sobha ki jong pi lengba ki memento ya ki official ya ki raj kumju ya ngaro nagaliang kajong ngadap kajing sukumen ban ngasngau ban ai kajing khubele ka bakerpang ia kan ne ka recognition la ne kajing itu ka ba pi ai kerpang e na ka benta jong garat nong tham kirang ba snong ki beladon ka benta ka ba krau ban ai ka jaka ba kendon ka tenlong ka ban poi hadu ka ne ka jaka ka snong ka ba i ka jong yang ni ha kajing persang ban tre ban budin
Yagi kampen roy berper hapok jong ke konstituensi. Hapok ke tem ribhoi. Bat hage jela barok kawe. Menemen step ngidang yolat ban jengok ban pej ban kemi. Hapok ke senong kebet nak banta gajing penkrek. Ya gajing pediang ya ribhoi Presiden Sinod Union. Kebenlong hagi tarik arpau arpuwe arpuar jong benai Februari jong kesnem arge arpun riu. Kat bala ila persang ban pej ban kemi. Kijing duna gidon be melak biang. Mentang gidon hang ni apa ke senong ke jong pi bani sim menta ya kene ka umsau nong bri week ka tayo le kemen. Ka saus ngi ka pila pelong yi program debate quiz marathon kiwi ki program shibit pin sayo ru ya ki Miss and Mr. Umsau nong bri bat kumta ter ki ban pen sngo ternat yi ki kun samla longba ki program ki berpher kene ki kendu ke bekum kene kede ke badan kam hadu kata-kata banwara ki jingi it ki jingi teli ki jingi long ka we na ka benta komno ban penti kena bagi nong song senong nadu ke badang rit hadu ke balasan ginio ya ki jingi long ka we pan ngisau kemen bau mene bahagan ke segiru Hishim ya kene ke kabu na ke bentaban acknowledge ban itu ya gejeng nok senyang jong kini girang ba ke bapi pila pendon burom kade ke nuksa ke bahatam ngai khubli kerpang ya gedor bar senong ke bala shim ya kene ke sinjam bangin sutu ya ke kom trikam kumno ban burom ya ke bala le bahai ni Ngisutu hagi jing persang ban bukbet yagir kom peniat senong peniat raj kalong ngobakongsan banwara yagi jing iit ki jing teli hapedeng jungi kinong song senong ngisngau kemen ngidan hagari India ka iit ki jungi kabadan ki jing perkhat ka bakerpang naga benta ki jing long trai ki jungi ke kendau ke siap keriti ke dustur lembaga kredit ke bahan riu kabaladan gejing itu kaba kerpang ya ki dor barat ya ki dor bar snong ya ki dor bar hima bat kumta ter ngilum lang hagan ngisngi na kabanta ban itu ya ka ikhtiar ban buram ya ki ikhtiar jong ginong sinsyar ki jongi Gidon ki por, gidon ki khep, gidon ki hima, gidon ki ilaka, gidon ki wadahar, ki balak kelet no, ya kerkom sinsyar, ban bu bait, bu renti, ya ke ikhtiar kinong yalam. Kiladon ki jaka, ki balayalam baklawat hadu kerkom jit sim, kerkom jit lengdo, kiladon shibun, ki bakum kita kini ki jan namar ki babun ki raj ki babun ki hima ki snong ngimdon ki jing tho ki baskem ban dokumen ya ki rukom sensyar ki jongi lasisha kaladon hakawede bat ki hima melim ka melim ak kadon jong snem arja renyo Aglima khairim ru kadon lagi jong ki ag ki baper na kamta ban bu bej burunti agar kom sensyar ngisngau kemen baga khas hil autonomous district council lembaga an ka bangitip KHAD administrative of ilaka amendment act arhajar arpulai kabakren syapang ki adong snong kabakren syapang gejing I certificate residential certificate iginong song senong kabakren syapang kabor jong kador bar senong kabor jong urang ba senong kabor jong urang ba dong bat komputer ter